Roi try. Roi try say sin. Ya ngo yu ble haka nega pon jan mit haka bangila yo ban don haka nega jing sang sngawu ya ka baka ying kal pelong haka nega por menta. Tengilio sngawu ya ki jing kren sngawu naga nega ying ya ka ega baka lapen pau kum ngilio sngawu bat kala long sisa kabala long kum balapen pau ya ka jing sngawu. Ni pain de tin jong blay naka kitab Deuteronomy kala nong ka balai puway ka dekat ka pra ka kitab Deuteronomy kala nong ka balai puway ka dekat ka pra ki tin gi baong kumni namaru try dala dehi ulale haswa jong me un long rengkat bad me nom ino yame lamne kentaj no yame wat septing te lamne wat khau et ngakwa ban pentela gini kikitin kendiat ban bo de kikitin jong pi namaru try dala dehi ulalek haswa jong pi un long rengkat bat pi unnam ino ye pi lamne kentaj no ye pi wat septing te lamne wat khau et kane ka jing ong ka tin ublay jong me lang bakirta baro ka theo yo pai lang Israel nakata daw ngila ban pyndonkam kum ta banong ublay nom ino yame ublay nom ino yipi bat ka ka bangaong kambakla namar kapor manday ka tinublay barabor bagaong jongme kumut upay lang Israel hakini kikintin ka bangila puli ngiyo ya ka jingkular jong ublay hakita gibreu kiba ulakam bagi longki jong ki jingkular jong utray hakita gibreu kiba ulakam bagi long ki jong ngim arto tensu ngim don jingdu jingkerman su ya kabala lek yakini ki armur ki samla kanthai bat sendrang ki baga jim jongki ublay ulakar kuye ki kino ki samla ki bapoy haka longkha longman badon burom kabamut siteng na kajingim jongki kila don burom Henry kito ki samla ki bampoy haka burom kim yo ban poy hakata ka jingim ka basiteng na ka jingim joki ublay la pendan buram yaki ki la pendan buram ublay barabang ong kumta kiran sibon na ka jinging ki ban poy haka buram pindai ban singawi eye kata bapila long kumta tenre la ka long kumnoru haba pila penjak buram yo blay haga longkha longman pila fil ya kenyong samla jongpi bat kalong gani maham ya pigi kon samla nang ni sekmat ngai ngo yo blay bong non dalam jing seng la kan tujur yang i bangin duai ba ki samla kin poy haga longkha longman badon buram kom bakala jia hagin is nembalale tenang kong yo non dalam jing seng hi ubala ong kumta ubala kentu kumta ngin duai jur ba uru unpoy haga lokalaman badan buram ngin syat baro ki samlamo ko laram man syat ko laram hoy la kau nguyut baro ngin syat kata kasni te halor kini ki kular jong blay ngakwa banong kumne utrai unlet haswa jongpi uladep
ya haswa jong pi. Barok kapor samla jong pi ublay la deb yat haswa jong pi. Bat ngilio ya kajing yalang samla jong pi la aslam. Mo bawan bahabaru isyong hadan ying jongi balatero isyong hadan ying uskatari ngilio ya kajing yat jong pi ni kun samla. Compare la dengan kilikan nusnem pilang. Kan nusnem pilaya ya samla la ya la benar ke pertai bapia kan nusnem. Kalai. Hiroi try. Kalai snem. Kalai ke por bantap ktina ke bentai jongki. Baki la yat kumta. Hiroi try. Kamnyar ki samla kiban yat kalai snem. Watang nrenyo snem labna ki layalak. Don gi samla ne snong ni dan siot sngew ke kubor na yetu gerteng. Layalang la ong ki bru kito tigim yalai sho. Kito tigim yalai sho. Andre mentala bana. Oh ki layalak. Haga juk mentale ke baya tip lagi bru. Ya lat ne ya scam ne la bena kloy. Petai mobile mentah tang tuk tak la bena. Kum baka yat kene ke petai stat ke kubor. Hakano kono kum taru haka jingem samla kalong kum ta. Pindi ikatokan ne la bena. Pinda kreya jinga katokan ne la bena. Teke ke banga kwa ban keren kum ke jing gentu jing seneng ni pigi kon samla. To ki jingkular jong utrai ken lo halor jong pi haba pi la long gi jong u. Pi la long gi jong u namar la pen im ye pi la spa ye pi la te de pi de gador ga snam jong u. Pi la long gi jong u namar kata ke kular jong u kan long halor jong pi. Nyet baya kata kekular jong kan lo halor jong pi utrai on yat haswa jong pi haba pila long ki jong u lada pim palong ki jong u te ki jingkular jong u kin nom long gumta lada pim palong ki jong u ki jingkular jong u baro kin nom long gumta yano kine ki kular kin kit jingul daya ki to ki bola sispa Ukraine ne ki kon Israel ki kon Israel de ki briu ke balapan kentang ki briu ke bala kentang na kata daw la kulare ki wong un long rengkat dala dehi haswa jongpi dala dehi haswa jongpi kalong ke khubar ke bas ngau kodor si bone dala dehi habawla sim jingki kli dala dehi ayu patnin kuslai ula don lang Pia jalan ti ula don lang, pile trele kita ula don lang, pile cheno ula don lang, nakata kalai snam gi lang ru klem ki. Ladan ki bang oh kita lasram gaji lang te tangkan no chale like kata kerkom ku pertai. La ong be kibru, la ong kibru ngalai os ngau oh gitu. Oh laslam gi lang te kalong umno. Dan ya dei nam ya dei syuk ne. Sebab benyanang bah benya langsung lah ni jai-jai. Kilong jai-jai bah. Kem long kum ki wei ki kena samla tum tham dum dam. Kini kilong jai-jai bah. Kire ki samla ki bat don burom. Bat kum bau blela kular ha kita ki bau de ban kular. Ula kular dala dehi bau yat haswa jongki. Ula kular dala dehi bon long rengkat bat ki onom i no yaki onom kentat yaki ani ke kular ke balas ngau hun hadu kata bat ke kular jong ke bakut naga dekar ke pule what shifting lemne what kau what shifting ya ke jong long samla pi shifting ke jong long samla what do ting ke jong long samla ya cakman, ya ceprang, bat utrai, hasenda bat utrai, ya ceprang, ya cakman, what do you think? Kren pokpak, long frang, ya kisamla baro, anda bau trau ya lampat, ya daga bajai-jai.
La piekut ki snem ki bajrong ne ki balengkot. Kasong ha ka jing penbet jong pi. Don kaban penwit na kamta jong pi. Boleh la ai ka por lai lu je pi. Pi pen krek tan si snem dum dam la long men ye tho. Ha? Pi pen slem hadu kat lai snem du kum gini samla ka biang ban ye tho. Don jing penwit di eruem. Tang kawai pilong ki jong try. Hapa pilong ki jong try. Unlor kat kumbau lakular. Ke ka banga kwa ban wan ra kum ka jing pen kan mau bangin yo i. Ya kita ki briu ki balabat ya ke kular jong try halor jong ki. Lada ki don haka ceka ka ba utrai sengob haru ka jingger ku kan wan hang ta. Ngam tip pinget ne pinget ne habang ong kumta. Lada ubriu bau bleu la kular ban pendap halor jong u marulong jong u. Lada usong ha ka ceka ka ba mdei ke kular u bleu ban ahing taru u bleu ai. Ka sngap ngan ai pidaka nuksa. Piken maun am yo Joseph u bangi juya keren barbor. U Joseph udai u jaj benriu bala kerku ble. Udai u briu bala kerku ble. Udai u briu bala rung hagane ke kular jong ble ban lor kat bat u kat sebole. Kumno le poi sari jip. Bala le bendi kimmen, bala sadi kimmen, ula sa le dimrau kimmen. Ulong kon samlau bala lam yu kumumrat hayo banterwa deyo. Bat kinong tit ke lawan. Long haka tagasni lawan u Potifar. Potifar uday uriu kraw hahima jong kerijit. Ule yeo ukwa briu ban song mrao haying jong. Ban song sakri makum ka juk jong imi om ka song ka sakri rai. Hakita ki porndai song merau. Kadang de kayo merau. Kum di mesti di belang hayo. Kum to krui kinong di merau. Kum tayo Joseph. Lawan de kinong kayi. Ban penyeng yu ha kata kayo di merau. Potifar habawan uswat yang taban pehang no dan ki. Kun merau ki bangakwa ban tit upet ya ke kemut ke kemat upet ya ke dor kadar. Upet kemat yo Joseph. Upet jaga kemat yo Joseph. Ulang umrau ba i kodor. Ulang umrau ba i bha. Ulang umrau ba i tibriu tiblay. Kumta. Ulay yaklen bakin nong di. Kano pindi. Kila terwah. Ulat hit. Bat ulay alam saying. Haying Potifar kam day kaying gabaw blay letek jingger ku kam day. Henry angkaktin jong blel da fi pule ha kitab Genesis lai pukundai ke lenong pin syam ya kata ke jing ong ka don gawe ka dekat ke ong na mar ka jing don jong Joseph ha kata ka ying ukun ja Egypt u blel la ker ku ya Potifar ha ying bat halengka haying bat halengka. Te hagalong kalong man te. La kumno. Lada ong kumno. Ngiriu blay, ngilong ki briu jong blay kano si sinbo briu wan song haying. Kemilenti kata em. Kemilenti kata. Mano bong kemilenti kata. Ngarong kemilenti kata. Bat mangaruh par mengalih song wan song kasya ni. Ki kemilenti kata. Lakim pen paun rai ngangit ngatip dia kata. Kalong briu jongi kalong gumta. Habau briu wan haying jongi. Ngi kemilenti kaying balong jinggerku. O Potifar uletit merau yo Joseph. O kemilenti pakaying kan bha. Un sumar bha, un sar bha, un set bha kabam gadik kababang, un le bha sibun ki un kistep, un pedmet, un tricitom. Barok ki Kom tahu Joseph la angkat tin ublay namar ula long jong try ublay la kerku ya kata ka yingu kenja Egypt dau Joseph
kawan ka jingger ku haying kawan ka jingger ku halangka andola lek selengkaru ani kalangka meno kamju bha kamju khut kumni nadu badong Joseph kane kalangka ka bha ka khut ke itanat ka sobha ki bha nadong sedong ula plau ni Potifar wow haying ru ka jing khut ka jing suba ka jing ibha ka jing miat ka jing ipu jing ping kala long ka jing hadu kata Potifar ula lengok jelang bat barok kina senang tak i kila kana kila yatu kana nado bawan Joseph haying une Potifar ki long bha haying bat halengka kat tin ublay ban tho ya kata banong haying bat halengka kala long ka jinggerku ya ka ying Potifar tenga kermen kayeng jong i balate karmal ki haba i bawan bhabok wa kong lam i wan po hang ni te snap ya gade khubor pi pusan bha gade khubor habang wan long kpa hang ni kanele ke la long kum kayeng riu kan thei la badong mo la long kum kayeng riu kan thei kpa la khla la slem te pilawan boy hake ni ying ni dwai na mta jong pi baka jing im jong pi kan long jingger ku ya ni ying haying bar halengka tamobat kimil ti ek ni ba ban babok interest tam hadu benrai kho ai babo ban poin ni in sngat in plung in li kum ni kum baju li mo kum ni kum baju li lum pun in babriu kan nang dap nang biang in nang bhabru ni kermen ni kata tema i kajingger ku blegan wan hi om day ma i ban klan om day ma i ban start ban kamai gaji kajingger ku kan wan hi lemar lalong jong try ki jingkular jong try kin dong halor jong i u blei un le haswa jong pi un lor kan lembat pi un sumare pi un nam ino ye pi but what shifting tre hot tre smart tre ne do man sim ai ba ke pin le na do ka donut ba man sim i ya baro ke badon haying i haying hasam i me jong pi ba pila miru ai ba ka jing ya de jong pi ba di me na ba pila miru kan long ka ba jan bat ka jing i jong pi de tang pi marwe ban i ye me jong pi i balate ruin i ken ya ga ying i ba wan babok kata ka de ka jing de ka ba serdo kata ka jing de ba kata ka jingkular ka jong try kan penkup kan penkedup ya pi baro kan penkup kan penkedup ya pi baro ading arsen ki jingger ko jong try ki lo halor jong pi kajulong kerukom kilong kemi kilong pandah balami ukun samla na ying kyong ni las ngokin ja ukun samla lami na ying kajulong kumta nrei to wat du jigan menya kata ni legi sendang ki bedai ki bala kai ngi ban mi mde ban song hayin la kai ngi sendang ban le saying briu nrei la kai ki be pat sendang ban wan haying jong ipat kata ka de ka ba kalong briu jungi ka dia kumta ngasat kan mau ya kata bat ngasat plai kata haka por ba ngimi baro arngot ngi sendang haying ladan ki briu ki baong ka ying jong gitu te sendang baro arngot ki la le la ka jong te kumno sikin long hanrei ublei uloreng kat hang taru wan lam do breu ba kambha kamla ban yangi kidap ker hai slay ker hai bar ki jingker khu trai kidap aga jing im jong ki ni dwai na kam ta jong piru kum ka ying ha ga ne ga me people long ga ne ga jing sang sngamu ka jing sang ga bingin dwai na kam ta jong piru ba ka ta ka ko lar jong trai kan long ha lor jong pi namar ba pila long gi jong trai ka ko lar jong u an pendap halor jong pi
Kaneka kintin ke bong haganega alang ke bakado bong WhatsApp ting lemne wat kau ka bomod hi ka jing ai jing kermen nang ne sakmat WhatsApp ting utrai un lor kat bat pi un nam ino epi ai bagite ki kula dung trai an pendap halor jong pi haki por paro ngi kum ke prachnong pratau ngin yo i kata yo so jong ke jing kerku anam don balaban buri ya ke jing sai ka ban penpau om don balaban buri ya ka dur kadar ka ban penpau ka julong gumta lakum no ngi gi sendang breu ngi de ban long gumta habangi le ching breu anda habangi poi hang ta ke jing ka sem ka long jing kerku kan kelabak labak ya ka ba manchua kata kade ban yai long barabor mangi ki sendang indwai kumta tong in pelong ya lade bangin long ki jong utrai bat habangi long ki jong utrai habangi le hang no nuru kita ki kular jong an pendep halor jong ya roy utrai to utrai kerku ya kine ki jing slak ki bangi la yo ban ya kren ha kine ka por janmet kan long ka jing kerku ya pi baro ki bi yo snyo ya kine ka khobor ka bangi ya ban ya te slak ha kine ka met na ka benta ka boram jong Jisu amen bat amen